Ka HYC Mauyong unit mentakas ngi nyau trek uram phang hapo ga jingalam usketri ba di yaw phnyau ba vice president ba je sotun kala yawan ba ya kharsan hut ki bar jala ki plawan nadu ka jala West Bengal ba Assam da ga bathmu wan trewan kta shaki thai mau diang diang Shillong ya gite ki bar jala la pentip ling ba ki nong song snong ki bala I phere gi rokom ya rokom yeng jongki marmar ga sengla hiar bala lap ye ki persha karem bai filling station kite ki bar jala ki la hiar daga bos nai super haga pormen step bagila thumu ban ki upar ke lai tili ki taxi ki bala pen kre kar pang ban wan shaw ya ki ni ke dekhar kim shemla don ni ga work permit ka covid report ka police verification kum juru ya ki kot kisla ki bala ban panchisha kum ki nong trek bawan menteri hapo ga ne ga jala kaseng kalabat yaki hadin gajing toket lalap bagi neki barjela kelawan ling baga jingarap jongwe kontraktor barjela uba pentri kamhani grim kela yeturu bakila haban sew sanspa tengka marwe ha corona center covid check gate ha umling tang manlai ka sha test laki bit na emad rong apo gajela kane ka panpaw baga thi ka covid check gate ha umling kala long ga jaka lumpisa jongno re jongno ane omsu kum ga jaka ban test yaki barjela ki balai bawan nang ta la yethuru da kini ki barjela bala plai sug yaki na infiltration check gate kepada na berni nang ta la labru yaki fake voter ID ki bala sushna thok kumjuru yaki adhar berpan card laino tang uwe badan ka isram card henry ke bala code ka validity laslam kaseng ka mahamjur bat kan jai penken mau yakini kontraktor barjela bat kumjuru yaki local contractor ba kimde bershim kabu henry ki de wanra gajing singain da ba ai kamno yaki khasi lane ki local labor namar lingba gane ga jingle men thi joki karwan ra ga jinge habaro ki kam ki jam jong baro ki nong song snong ka jela baro ka we kam tam e ka bakhama ka longru na pring gene ki barjela emla ban tip lagi de ki nong le kam snew cheki we par ki jela ki basuan ri tngen shakane ka jela jongi kane ka long ka karwo ka kumno ban shan lingdo maunai yau phnyau jinas ke tri ke chwesi maulai circle mentakasngi abangi galai ya jingtip nagi nong snong ba kidon ki barjela ki bayang ya jan puterpom rembai filling station bagi don kumba khatsan ngot ie ki barjela ba makiru kilak suspek baki deki kelajat ki Bangladeshi te kumta nakaling jongar ngam penslam hira ban wan page hadin ndang lawan ngalai isya baki don kumakhasan ngot ie gini ki barjela hadin bangalak keli bagi wan ie gila itu bagi wan kidon ba bangi wan West Bengal kidon pat ki ba katukane ki wan po Assam di habang kali yang Malaysia ai yang mulai train station Nigram adon ka jing train te Nigram te habang kali ungkum na pila ban jam lang banang ti umling corona care center ki ong bahang ti kim don tip i re la tip lut konduktor ba bot itu ka bos baki chang maki te bat ki thur ki ong bangi la aisan spa morway habang kali kata te bang yo jing tip kata kelibiang nang tim napo berni check infiltration nang tur yang kimdan i bakli yang yaj be itu tena kaling jungi kaseng ni pandam juri kan ka jing simsting jungi niki nong trei jong ka sarkar ban pet nam ta jing bha jong kari ka judgment riu jungi la dah long kum ni kumut ni ke jing rung ka jing nang bon gini ki bawan rung be an illegal imigran kumut kelak nang bon nang ni khmat ke jing ma kalong galap ngi ikajit mendu redon bok ngi don iki nong snong dengi haba yui haba kiyat lenti sengkin don bok kilong kitur ngaken bak yidi kim sipai jong jid mereu mar ki ai jingtip yangi kim ki sipai kari bangin yadal ka jong ga ri ba kajid mereu ka jing wan rung kertap jing di mendari na kaliang jungi kum ka HYC kade kalong ka jing maham ya kini ki kontraktor laki deki tribal lani ki non tribal ba kinem daisu nang nes kamat ba kindang mara kum gini ki jaj benri kum nabar ladang idang lab yang kum gini ki kontraktor laban deki pardok parasnam lani ki non tribal nginem aili ngin ai dak bating el ladang ngin lab yang nang nes kamat nga kentu iki ba kin sukma bakin pedlam iki paradok parasnam syuan ningkong makin ya aikam aijam namar kat haman bang ngiyang kibun ki samla kibun ki nong sunong kat sebayat kat sebayang ki suod baik
bang ngim don kam ngim don jam dia nereda ka jing ya ile jong gini ki kontraktor ban wana igi nong tre gi banabar kap nang penduk mensim sisu kan ki nrei da ka jing ailat chuan ning kong ki pardok prasnam jongi makin yo ka kam ka jam ban kinyo pan panap ya ki jing don kam ki haki jing kisam